to sa sisin pat ngi ai ngu yo play ha kana ka step ha ka ba ngiyo ya kana ka por ka koridor ban pen phayal de bat yal ka jong ka jingim lengkot bat kana ka tin ka jong play ngai khu play ya phi ki para bangej ki parlok pat begitu paro ki baju pej ya kana ka program jong ka Good News TV ngadon ka jingej ka scam bau play lo kerhu ya ka jingim ki jong phi lengba ki khubor jong ka tin ka jong play bat lengba ki program ki ba pher ki ba kana ka channel ka don ngai khu play ye ya phi wei pi wei ha ka kerteng ka jong try badu nong penimu jongi u Yesus Kristus une ubnai Desember ulong ubnai ubakarpang na ka benta jongi kum ki bangej ha ka arpu santarik jong une ubnai ngi yarakhe ya ka sngi kha ka jong utra Yesu padagi jing pen khre ki jongi ngi pen khre ngi bun kambha na ka benta bangin yo ban rakhe ya ka sngi jong ka jingwan long priu ka jong utra Yesu hagini ki khandiat teligi snem kawai na ki jing yo i ki ba kham pher ki ba ki briu ki le na ka benta ban pendon burom ya utra Yesu kalong bahaw ne ubnai ki riu shimet ki kenhun bat ki balang ki ba pher ki snong ki thau ki judon ya ki program ki ba kerpang ki program le isnei ki program ban yarab ya ki breu ki ba duk bat ki breu ki ba shitom ki breu ki ba mat ya ki jinge ki ba pun jaj bat ki ba pun rukom bat lengba ki ne ki program ki ba pher ngiyo i da shisha ya ka jingkemen jong ki to ki breu ki ba yo pediang bat ki bio mat ya ki ne ki jingker khu pat kum taru hakane ka step ngakwa ban pen phai ya ki jingmut ki jing perkhat syaka wai na ki benta jong ka tin ka jong blai ka bi thu angi ya ki jinglong lane ya ka jinglong ka bakarpang ka jong Yesus Kristus ya ka bangila ban shem naga gospel ka jong Matius kalnong ka bakhandai ka dhot ka balai pun riu tin ka jong blai ka ong kumne bad habaw la yo i ya ki pat ba ulas ngaus nei namar jongki namar ki long ki balas sakma bad ki balas sapret ru kum ki lang brod ki bomdon unong syarai ngala ban ong bau trai jong yu Yesus Kristus hadin bola shim ya ke jinglong breu hadin jong ke jing pen baptis pada hadin bala pen syah ya u lane hadin bala tenju ya u hakari khlau utrai jong yu Yesus Kristus ulas sedang ya ke ministry ke jong pada kene ke ministry ke jong utrai jong yu Yesus Kristus ong kene ke tin ke jong blai uya na kawai ke jaka syakawai ke jaka uyat hakin nong ba uyat hakin nong rin padha ka jing ya lenti ka jong hukum ta udat le bat udah pendep ru ya ki babon ki kam jong ka jing yalap ka kam jong ka jing pen khia bat ki kam ba ki babon jaj nalor ka kam jong ka jing hikai ka bau tra Yesu hikai haki sinakok kumbala tho agan ka tin ka jong blai utrai jong yu Yesus Kristus udaya lap ru ya ka gospel jong ka hima banalor jong ka kam jong ka jinyalap ong ka tin ka jong blai bau trai jong yu Yesus Kristus ulapan khia ya ki breu ki ba punjat ki breu ki ba mat ya ki jingpang ki jing sitom ki ba punjat lada pi pule ya kane kalnong ka bakhandai jong ka gospel ka jong Matius na du ka khot ka baning kong ter hang tong yo i bawla pen khia yau breu bapang yap siliang
ulapan khia ya ka khun kan thai ka jong Jairus bat ka kan thai ka pang mi snam bat nang taru ulapan khia ya ki khamat jong ki arngut ki briu ki mat la bat shu ru ulapan khia wat yau briu ubam nang kren tidak ki kamba ki bau Jisu le haga ka ministry ka jong u haka bawat ki breu ki balamat ya ka jing krau haka met ka jong ki yo ya ka jing pen khia lengba ka ministry ka jong trai Jisu ten reipat haga ne ka khot ka balai pun riu ka banga ngala pule kalong ba hadin bau trai Jisu haka jing ya lenti ka jong u hadin jong ka jing shem ka jong u ya ki breu ka wei na ka bangila ban yoi ya ka jing ngau bat ka mensim ka jong trai Jisu kalong ka mensim jong ka jing ngau snai ong hakan ka tin ka jong blai nambar baki dan ki breu ki bala sakama ki bala sapret kum kita ki lang brod ki bom don unong syarai para bangit bat ki parlok baro ngis ngau thu ya ka jing im jong kalang brod habom don unong syarai kalang brod laju nyau ya ka kum kamrat ka balui ka basuk lada ki merat klau lani ki merat ki berunar kin abthap ban penyap ya ka kata kadai ka jinglong jong kalang brod bau trai Jisu yo iru baki don ki breu ki bakum kita ki balas sakama bat ki balas sapret ngakwa ban ong ki para bangit bat ki parlok bahagane ke society ka bangingi imenta ki don ki briu ki bayo mat ya ka jing im ka babit ka biang ka jing im ka pahu pahai bat na lor jong ki don ru ki briu ki bamat ya ki jinge ki bamat ya ka jing duk ki bamat ya ka jing kerduk kita kidai ki breu ki bangi syem mat ngilap hakane ka imlang ka saklang ka jongi menta ka mensim ka jong trai Jisu ka bangila ban yoi hakane ka khot gospel Matius lenong khandai lai pun riu kalong bahabau yoi ya ki breu ki balas sakma syem la sya ka mensim ka jong u kam ngau la sya udon ya kane ka jing ngau snai ngiju keren nakapor syakapor haka bangi terang ngi angnud ban yoi bakane ka imlang salang jongi kan long ka babit ka biang ka basuk ka basan ka balat na kajing septing ka balat na kijing kulmar ki para bangay baihit baki parlok kum kinong buhut ki jong trai Jisu ki bas ngau thu biang ya ka mensim bat ya ka jing ngau ka jong trai Jisu uneu benai ubangin sarakhe ya ka jing wan long briu ka jong u ngakhot ya pi ngakhot yang ilang baro ai bangin yo ya ka nega mensim ka jong trai Jisu ladangis ngau thu bau bleu la kerkhu ya ka jing im ka jongi baladangis ngau thu bangi yo bakane ka jing im ka bangi yo kalong ka babit ka babiang kabau blai dala deu la kerkhu ya ka jingim ga jongi tungin pen pau ya ka mensihim ka jong trai Jisu tungin pen i ya ka jing ngau tungin yo ya ka ne ka jing ngau ka bau trai Jisu ngau ban le hei na ka menta ki to ki breu ki badon kam ya ka jing rap ka jongi ka jing rap kam thau tang ya ki ki badai ki mar ki mata ka spa ka hajar henry ban yarap ruk na kam ta ki to ki breu ki badon kam ya ka jinge slok ka jongi kum ki khun ki jong blai bat kum ki nong put ki jong trai Jisu ngas gau ban ong baldangi syem bat ngilap ya ki bakum kita kadai ka jingkit khli ka jongi bangi don kam ban pen pau ya ka ni ka jing ngau ka jong trai Jisu lengba ka jing im ka jongi ai namar kata ba manga bat mangingin don ya ka ni ka jingkit khli ban le ai na ka bentaban wan ra ya ka jing ba
kajing miat haka imlang ka salang ka jongi haki shnong ki thau ki jongi baki neki bala sakma baki neki bala sapred baki neki breu ki bala kelalong kum ki langbrot ki bam danunong syarai kin yo ya kajing yo i ka pathamai kin man ya kajing syam sim ka pathamai banong ban syam ya kana ka sim ka jong trajisu lengba kajing im ka jongi to blen kar khu yangi ha kana ka sngi ha ka bangin sanangi nang ya yahan ha kajing ya lenti ka jongi ha kajing trai kajing ta ki jongi ha kino ki bantah jong kajing im ka jongi ngin la ban man pau ya kana kajing sngau ka jong trajisu lengba kajing im ka jongi u blen kar khu yangi lengba kana ka tien ka jong u badun kar khuru ya pi ha kana ka sngi ni dia pendem ha kajing duai ablai ba iet ni wana khmat jong me ha kana ka step nyai ngu yemen akam tak kana ka por ka kordor ka ba misya ingi ku kan ran ban wana khmat jong me ni sngo ngu ya ki jing kar khu ya ki jing don kat ki jong me ki ba me kar khu ya ki jing im ki jongi kum ni ngi don ha kana ka step jong kana ka sngi hau nu benai hau bangin sa pediang ban rakhe ka jing wan long priu ka jong me se kana ka perthai ngiu i ko kan ran leng ba ka jing im ka jong me ha kana ka tin ka jong me ya ka jing syakri ka ba memela ai banamar kata kum ki nong but bagi khun ki jong me ni sngo ko kan rat ba ka e ka ba memele kalong ka balawan ra ya ka jing kerhu nakam taki breu ha ka tu ka por pangida duai ru namar kata ba men keren thamai hangi ha ka ka step ba ha ka jing im ka jongi ha ka do nut ka jongi ha ka men sim ka jongi ngin yo ko kan rat ya ka men sim ka jong me bangila ban le ai nakam taki to ki breu ki don kam ya ka jing rap om tang ha ka spa ka hajar om tang ha ki mar ki mata han rai kham tam nakam ta ban wan ra ya ka nak imlang ka salang ka jongi ki snong ki thau ki jongi ka ri ba ka jat ben riu ka jongi ka ba bha ka ba jo ya ka shong suk ka shong san ka ba mat ko kan ran ya ka jing kerhu ka jong me kerhu don rangkat ban ngi wei pi wei ha ka ka ski hi paro shisngi ya lam ngi kersyan por ngi ha ka jing ya lenti ka jongi ka ba man la ka sngi pediang ko kan rat ka jing duai ka jongi ha ka kerteng ka jong jisu ngi pan amen